Kum shi bynta ban ïatylli kum shipara bad ban ïa ithuh ithaw iwei ïa iwei hapdeng ki khun ki ksiew, ki khun ïeit khun thiang, lem bad ki pyrsa kurim, ki ñiakha, ki mama, ki pakhynnah, ki pasan. Na ka kpoh i paid Late R J Lyngdoh bad i meikha Late Leoda Nongbri ba la tip kum ka R J family, ha ka 3 tarik Rymphang 2026, ka la pynlong da ka jingbam khana kum shi ïing shi sem, kumba i paid Late R J Lyngdoh i la ju lum ju lang ïa baroh ki khun ïeit khun thiang ha ka por ba i dang don ha kane ka sla pyrthei. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ka jingkren na u kñi rangbah jong kane ka ïing ka sem, Bah Staining S Nongbri, uba la ai khublei ïa ka R J Family Committee ha ka jingïalam u Bah Banlumlang Nongbri, ba ki la lah ban pynlong ïa kane ka sngi kaba jop. Na ka liang ki khun ïeit khun thiang jong kane ka ïing ka sem, ki la ai sngewbha bad pynkup burom ïa ki ñiakha, ki mama, ki pasan, ki pakhynnah, kiba dei ki khun trai jong i Late R J Lyngdoh bad i kong Late Leoda Nongbri. Kum ka dak ka jingkmen ha kane ka sngi jingïakynduh lang kum shi ïing shi sem, na ka liang ki nongpynïaid jong ka R J Lyngdoh Family Committee, ka la pynlong ruh ïa ka jingïalehkai bapher bapher ba la shim bynta da ki kñi, ki mama, ki ñiakha bad ki khun ïeit khun thiang ban pynbyrngia ïa la ki khun ki ksiew jong ki baroh. Tang shisien, tang shisien. Ai khublei ïa baroh ki hynmen ki para ka jong nga, ki khun jong i mei bad i pa, naduh i bah i bym shym don shuh ha kane ka pyrthei, i kong i bym don shuh, hynrei nga ai khublei ïa i ñia, mo, i kong i ba i lok jong i bah, nangta nga ai khublei ïa i barit, i hynmen jong nga, nangta nga ai khublei ïa i thei wat la im don shuh ha kane ka pyrthei, ne ki khun ki jong i ki dang don ryngkat bad ngi ha kane. Nga ai khublei ïa i bali, iba dei i hynmen jong ngi, iba don ryngkat ha kane ka por. Nga sngewbha ban ai khublei ïa u Bahrang, uba ïa don ryngkat, uba sngewtynnat bha ban pynbyrngia, ban pynsngewtynnat ïa ki khynnah rit. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa u Robert, nga ai khublei ïa u Baduh, bad khadduh nga ai khublei ïa la jong. Te bad baroh ki hynmen, i Bih, mo, wei Bih nga la klet noh, te nga ai. Bad kumjuh ruh ïa Bah Lung, nga la klet mynta, ai khublei Bah Lung, mo. Ba la don ryngkat bad ngi baroh shipara ha kane ka por kaba mynta. Te nga ai khublei ïa kane ka komiti bam khana kaba phi ki khun ïeit jong i pa, ki khun ïeit ki khun thiang jong i pa bad jong i mei, kiba phi la buh ïa kane ka program. Lyngba ka jingïasaiñdur ka jong phi ngi la lah ban ïakynduh lang kumne. Ki don bun ki pyrsa kurim hangne ruh na ki kpoh jong ki kynthei bad na ki kpoh jong ki khun shynrang. Mynta ka sngi ngi la ïohi ïa ki khmat jong phi. Te khublei shibun ïa ka jingïasnohkti lang jong phi, ki pyrsa kurim shynrang bad kynthei. Te khublei shibun ïa ki khun ïeit ki khun thiang kiba phi la ïa wan ban ïa don bynta lang ha kane ka jingïalehkmen, ka jingïabam khana jong ka R J Lyngdoh family. Te nga sngew ban kane ka jingïakynduh lang jong ngi kumne ka dei kawei na ka lad ka jingïaithuh thaw, ka jingïaid, ka jingïatylli, ka jingïasngewthuh jingmut, kaba ngin wanrah kata ka jingïajan. Wat la ngi don sha jngai, don kiba don shaduh Sohra, don kiba don shaduh Byrni, don kiba don ha Umsning, kylleng kylleng, don kiba don shaduh shatei shapoh Langyong, bad shaduh shatei Tyrsat. Hynrei kylleng kylleng ki la ki la ïalum lang mynta ka sngi. Te nga sngewkmen haduh katta katta, to ai ba kane ka jingïatylli, ka jingïapyrshang ka jong ngi, ka jingsdang jong ngi ïa kane ka first annual meet ba ngin ong mo, ba ngi kynduh kum ki shi ïing shi sem, kan dei ka sien kaba nyngkong bad ngin nang sa dang ïai pdeng nangne shakhmat lada ngi don kata ka jingïaieit, ka jingïatylli. Te ngi kyrmen ba ngin don kata ka jingïaieit, ka jingïatylli bad ka jingïasngewthuh jingmut iwei iwei. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh, ngin nang roi parom pare, ngin nang ïoh ïa ka met ka phad ba shai ba khlaiñ. Ïa ai khublei lang ïa baroh sa shisien, bad pynlong bad khynnah, bad rangbah, bad samla, bad tymmen. To U Blei ka jingsuk un don ryngkat bad ngi ha kane ka por bad ha ki sngi kiba nang wan. Ïa ka jingbam khana RJ Lyngdoh, hip hip. Ka jingbam khana jong ka RJ Lyngdoh family, hip hip. Ka jingbam khana jong ka RJ Lyngdoh family, hip hip. Hooray. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Eh, bam dai. Bam dai. Ala bani badan amu ambun. Hai sini. Hai mana? Hai sini. Hai sini. Hai, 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 hai. Sini, sini. Tu kan style. Ish. Mene berkhai, berkhai te stop. Na ka liang ki kñi iwei mo, tang ba kin ïa pynbeit ki kñi, mano ban ai jingkren. Sngewbha la long kata ka dei ba nga la shu ong ruh. Oh, khublei, khublei Bah Blat, khublei, khublei Bah Blat, khublei. Oh, khublei shibun Bari, khublei shibun Malungka. Oh, khublei shibun Hybrid Gideon ba phi la pynsam ïa katu ïa i Marang. Te mynta wan sa jingman.